Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but Shipai % ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College Long ka khot admission ha ki degree but diploma course ban long chef hotelier but QA ban deb khap mania fila ban call ha kini number. Ka Nonghikai ka bahikai ha ka Skul Sorkar ha Sehor District Jongjela Madhya Pradesh. Kala Shah bekam hadian baka video kala safriang ha social media baka Duwai na ka Bynta Shipai Pakistan ha kapor baka India ka le ya ka Operation Sindur. Kani ka Nonghikai ka Shah bekam kadai ka balatip kerteng kum ka Shahnaz Parveen. Kahikai ha ka Government Higher Secondary School ha Mehatwada ka jaka ka bajngai kumban 4 kilometer na Bhopal. Kala pelaj pai-bai ya ke video ha Facebook, bat ha kata ke video kala ong Allah ya Rab lem ya Shipai Pakistan. Marsen yoi ya ke video ketenat pulih putih jong ke Madhya Pradesh kala penmi ya ke hukum. Bala bekam ya ka namar ba ke penken ya ke section iwain reulai. Jong ke Bharatian Nayaya Sanhita Arajar Arfulai. Ya ka hukum la soidau District Education Officer da ka kedau bagi nongtrai Sorkar. Kim dei ban le kum ni namar ba ka khta ya ka jing sngo gi pai ba. La ong ru ba ka ni ka jing le jong ka pen kenya ka rule khandai jong ka Madhya Pradesh Civil Service Conduct Rules.